Halindat jong kejingkerni pindon kam drok don kibriu. Kibriu kibadon ki khana bashisha jong kejingyale bat kejing job. Ki khana shapang kejingkerni di drok bat kiat kilalong ki jingsha iben bat omdan ki bapai kmat shaki. Henry menta omde shu. Hakan ni kabinta jong ke street dog ngala shong an sngap na kibriu ki bashlut baro ki dei ki bela shate sha khom ha ujing di buat bat baro ki badang yai le an im ha ka jing im ka thamai an yo ya ka jing ko jing khia bat ka jing kermen ban ai men sim ya ki wai pat ki bala ngop ha kum ki ni ki jing sneu kini ki long ki jing ya thu khana ki jong ki katu kat ni ki dur khmat bat ki kerteng lahap ban buri khnang Panyada naga jinglong pakerpang jong ki briu lani ki impatient. Okay. Ningkong ngi ya kayit hangi hak mat jing khang habat lang batai kidat kong ke jing mut jong kini kiyit kayit dia mo amut shua bangin wan tray shua bangin social media chai lagi ya reflection jong dai ya kene kayit hasan kia kamut ba ngamal sina yo smos phang tintin san kia kibira kala dai kira semua du kumai pat dia teng de kiwan pet ki su kuman i no ko apet kibri long kumo le ki i pentan ni lagi itu dari jing pentan ma ki main dai kibri ba kibri hako akem pet nangi ya long kumju dia kata ngadi bandan ke jing snow ba em pet ni long kumju di ban jing sitam lu kala bangat hang lu kan ko po ya no dia kata message ke bani ka send stigma bu khabek ja kata ke jing snow ba Batai nak khniat halor ke jing ya linti ke jong phi kasing bani kong kasing ba ar hadu bita poi mata kasing ke bakhandai ke ek ba penlong phi ban ngan ong no khtin khasi wan khiri sha kini ki rehabilitation centers kasing ban kong snem ar jar khasau ngadon wei hanmen bat wei para ti ngai sha i chongkai bat ki to kapor baki yedi yoni jingdi bangi khad drugs ma ti ketu kapor ngarang cai di kenja ngarang cai di kero ti ngai chongkai bat ki kumto ti ngai cai yoi baki yedi kumto ti ngam jupan kiro kim juterwai nga nang ta hadin ski de bangai chongkai bat ki kumto ti ngakwa mat kan ti ngapan ki ai wei ski nang tai ngan tes ma ngakwa ban tes long kumno ti ki ong mem judi ti bahai me ban men am tes iro tinggal apa baik kan te ki ai nga te da ki ai nga te ngam pas nga tho ke sen ban kong kumno ke jimbang te ngadi kum to ngaslang bandi bat ki ci sen citiau arsin citiau te hadin pat nga ke penlong nga bangan di mang kesngi hadin mangana ne ke sen ke ba ar seneng nga nga tho ke jimbang te nga penlong nga bakan di mang kesngi te nga demut ban ngam la chu ban te hadin kata poin no snem arzar kapra kadang kam klain cho kata ka jingdi la depend ba yaw ni kan te the poin snem arzar ap huwei ngasnang bansa rehab ci arzar ap huwei ngasa rehab first time te don ru snem banga poin rehab ado license ci snem te marsin mi na po rehab ngasa lai banai kunto nga pendep kurs lai banai Marsin mi na po rehab kapenlongi nga bangan
Hakujuk kesengi bangayok discharge na po rehab. Hakujuk kesengi nga poi slip, nga poi relapse kan. Ti dengar po hang ni pan long ba ngayok kita ki jing hikai. Hoi cubai ro ngamlen ngayok ki jing hikai. Tang ba ngayok ki jing hikai hang ni ngada peni per kita ki jing hikai. Kelong ka haga jing sengato jangan simet kelong ba ka yerap inga sibon hang ni. Namar hang ni ngi cai yo hadin arpanai bengisa ngi cai yo go home trial. Ti hadin arpanai ngalek home trial nga klem slip cisin ro. Ti agak jing sengat tu jonga kelong ba niki jing hikai keban kong kebalong doa yang an kong jadi jing hikai tiki session nang ta ki dengi yo dengi kwa iki individual counseling ro agno ko por ngila ban yo tiki to gila ban yirap hai ngagan tes ko wairo kelong geni ka serenity prayer keni ro ka ba yirap yang asibon tiki ni 12 steps ro ki yirap yang asibon namar sikwe ki rehab ngasa Kidon ki 12 step tangbang isu kimju batai yang ikumno ban pendon kami ini ki 12 steps. Tahang ni pat kawai ke step nodo ba nengkong nodo ba khatar ki hika yang ikumno ban im kat kum gini ki 12 steps. Kelong ba ngila ban im kat kum gini ki 12 steps. Ti nginla ban im sobal kejing im jangi. Beli ke don kata kejing ban you drugs but kini kam kiba Pijule menshwa pihak ban relapse biang pihak ba kun pihak pi slip biang balik ke jenjar palat pi ban job ya kita kijing kini ke bangapoi relapse biang ngas ngato ba baru kata ngampat jus ngato bangapoi hang ni ngas ngato bangalong bangapoi relapse biang bagalong kini ke jing di drugs kelong ke jing pang. Addiction is a disease. Dangi wat benia kita gi character of defects jangi kelong kita gi character of defects jangi kuba yelam yingi segajing di tanga sange pinto ki kita ki character of defects ki jong pi ki character of defects janga kelong kawai kelong ga jingkmen be over excited ti sekawai ro kajing bo teng kaba yelam biang nya segajing di Ngawan kasinong ni Longstone mentang la dan arpa prasnem setap arp kendai ngari badi using drugs addicts mah ngari badi di drugs di mentala san snem hingla di drugs to haying sejong ya ba pe sumarno mo pen khutnyo ngampat kwaren kong ti ka ban lam yang hang ni em kadon kan kadau bang sapoi hang ni mar bangi ngobat para jonga kan ti dang ni benai em ni benai kat arterik kat laterik nia dang lekai drugs tu hakmat jong para kan bat para ti para jong pat iklat no tu hiken no ile overdose te hang tu hit ka long kamen sim jonga ka long kumbang adai manga himo bap tang na jonga klat para mo mar ngia le lang ngia di lang untuk ka tau ken ngala ngong snow ting snow pe pang de kle ba use drugs ma long kapenjat ke jing im jonga ma yang ngam isu ngasipet yu param tu laklat tenang tu pat tu kawan wet kamen sim jonga ba ngan pen khut nyo ngan chim dawai no iladi ken bam kwa de balong kum param ma ban klat tu takkan snim para pi takapor wi klat tai arpun rusnem para arpun ri hoi tanga ba itaken bangedi hayeng hay mei pa tip tong ba ile kum no bangim sngap mo ngim sngap te gi ong jong ki ban sim dawai ngam ditre renga ban sim dawai tang na daw ba iklat itai para bal aklat tu ken nga sapoi hang ni syalam bet akan sim ong yang sim dawai nga syat bet one bet poi be hang ni tu kawan hin du namen sim jong pi be pin wan ban khmi ban yo jing sumar tengok kan pergi pi kawai namar kadon bet kadau tan rai haba pi pendon kam lani pi le yo drugs ani kanu ka jing di
เป็นบุอาจมั้งพี่รับนี่ทุอย่างนี้แกก็ดาวตันรายว่าเป็นลองอีพี่บันชิมยากตาปัดกลินตีKakaban kong tengah kuat experience mo, tengah drug sulung kumno, kuat experience hi dala dia, te ngaong i para, ailang si yang mo, has kasi singi ngale sedang singi mandi ta sedang ban le to drug te, te belum bom sutu pat hak ta singi, te kumla syairu ngale biang la su dala dep le kai ningkong bangadang chuches, tang chuches te dang tu bet dang rung betang tu kalung ka trem magi ong ka surung be kliem tu te ti para jong apat ila fix te tangan lang chase bet kat nu snem lice nem nga chase tu te ding itnat te ba fix mo nomor yung haba dadang fix ong long ka khamne slem te kat ko jing su tenat kamet jongi ken yang tu pat ngapan ken para ngo ailang ya nga ngia le lang ken u syringe injek mo ngia le lang tu astang fix back man kasi astang fix back nang ilong sutanat nga fix tang ba da ngimyo em ngam long ban kering breu bat no dam yo kan kwa bitang ban perkhat bitang kumno ban yo drugs kumno phili yo taw drugs kumno ka po hekti jong phi ngilit thiet ken kidon ki badi mo sanong stan kidon bon badi kidon khajan ying ro kidon hi tinglit thiet tu suban le kai be heying Piyo ngamti utaw drugs ubarem ne ubatat kapisa ka wan e ban thi utaw drugs la don kumbasan snem kumba piong but kumnu piyo yu taken larangi ngi badi drugs em pisa te yo bet namar teng ni panai mei mo panai bahiyeng ban si thok bet ong le kumta ngali sim da wai ta thok bet ki ni mei ti merum tip ra i ai bet tambah hadin tip tim aisyo tenang tapat ni nong le business malu malaken ni ra ki don bala ada nong sim kitian hing ro te le di bantang man yo itu drugs nomor drugs tu baram she di bet untuk arhajar kasan spa bari pat kan teng don kisngi bamyo pisam tu sisngi arsi syak satar bet hadu da yo pisah bet deban pen yo bet pisah te itu don ki parlok ro ba ai pisam tu ilong deram ba ong kilong ki parlok kan ngapan keliang ki parlok aim tu ngapan pisah tu nglet ci drugs te apa phile you new drugs ke jing sngo ko jong phi ke ta jing mentoy ka phi yo ka jing mentoy dang adi drugs em ngasung tenat haban le yu bantrikam kalong bes bahate hangi dang trikam bro shimit ro biang bet ka jabing jui kayat bet tang dal myo drugs em tang ka sha tang ka tang ban pet iki rum tre kam bang shu ka jaban bam ban di sha ban di rum bang re ada di drugs pan ja tu bam khendiat tang ba bang palat kini kijing bam thiang tang itu la ban bam hadu menta kat nu fis ngo ba kajing don jong phiang ni la khan rius ngi tam e kayarap ya phi kayarap sibun syabang wan kong ngi first day ba national ni no stan ma yo mai isu ong bet yalet tong let bet da ka pasuk man sim ngalet bet yung syong kali tong syong te la poy ngi selong pat yung yalet po san ker let yu mo mai le sim dawai let bet ngala nga suyad bet kan buong imay nget bet ti yung ti la kren bati doktor lalu tu yung let detox no tang sipusi dep nang ni sala la biang kan ti yung tang sipusi yung hot tang ang biang to tang sipusi te bawan first ang ni pat ngarang song kumar pa perkat bet parate tang sukumar nga so pararu udon lang bat nga so bet kumta kan hadu mentaru ngarathia ang da esoy udon bet batanga te dan tu first day kalamur first day si sya first day mu thia re kam ailat kamet ban thia te marang first day ngampat sutu hi re nya san kiar kalam kumdo pe iki bre pe puro bam ibang re te nya tim da adap sisngi asim tu pat i don ni palok jonga wanda yung yalet session ting ong kamot yu session mo kli ong le yo jing mentoy si pun iong tu mu persiang let
first trong session pat ngapat stu re pa chong ni kong pat stu re tu nga shitang spech aim tu shu ai kerteng tu the skendi pat bin skendi nga asang sngo ta kata jing yok jing mentoy na position ki don ki tu ki 12 ti step 12 recovery ngapet ikitu tu khat ar kendon i sutanat ba ngalak but tu ngalak thok mo ngapuli bet man kasni ngal yok jing mentoy ba tu nang ni sakmat step by step mentang la penlong ile di long ba la asuk men sim te itu jingkan mau para ru kala ja te la khamja da bam da eru umta la biang ni la bang ba ngak kemen de bala don ni teng la ong ki bahayeng ong sa bet lai banai ngom bi hot ngak sa bet lai banai hadin kita ki lai banai kunu PE yale de pat hatu PE ba pinlik phai biang se kita ki kam ki ba phi jule ne PE ba kan wan no kata ka jingkela ha ka jing im jong phi kham tam e ha play e ku phi ong hiang ana du mene ba upara la jong ru la khlat namar kata ka jing kerni di drop kum ta ter ke ba phi e le de nang ni shakhmat de filal de pilik phai de phi mi nang ni ka facility em da mi nang ni te ngang la de bong ye udrok tengam pechu ngang labu bet email ngelak kerpat email ngan ni shakhmat dengan lawan nabi nang ni em ngan lek trino ngan lek bahabet hayang asam iki ba pensubsi ki bahadian ngan pen kemen bete ngan apoy sanong ston ngan kiburi ki hasanong ston yang ki itu lut bang di drugs dayat yang tu ipit taken te ba di drugs leran em timta la mi nang ni pat ngan pen i takaburam akor jong kan tikin tip kin bang ngelak kela mo kilai i bang kela ti ngathai kiburu sutanat hi em Ningkong eng ismuthu ba yakasan care la seng ba la pentre kameka house nem ka khandai spa khandai pho plan batai ki nong pe ki jongi khindiat halor kita ki lat ai jingarap ba kani ka jaka ai jing sumar ka ai te to ki san care ngila zang lu khandai pho ma phila ong te ka jing thmu jong ka san care ba sedang ka de ban ai jingarap ya ki brio ki ba sham janjar ki bangat ki jing stom bor perkat mah mental illness ka bangi ong badru ki brio ki bangat ka jingkerni jingkerni te namar kini ki di ki jingpang ki jingstam tingran ka mansumar ki te hangne ngi ka jingsumar kalong jakasa runi kadan ka jakasa na benta jongki ka bangi khat ki inpatient department but outpatient ka bomot ki bawan shuan di dawai na bar mah ki basuan check up kum tu te jakasa ngi dan male ward female ward la ka jang te ki jingthia na benta jongki ka bed strength hangne kalong shispa temot ngibu handro pau jingthia e ki shinrang sau pau shikin thai te bat ka jingsa jongki ka ya pher mo no way breu teng dan ki basa tang katukan nepal ki dan bahab bansa aslam te kini ba kerni pade ngi dan ka spes ka course ma ka ba ki ha pendap lai benai teng ki tam ya ka lai benai ru kat kum ka jingnan kam jongki lai benai sau benai kum ta ter te ka jingsa jongki hangne mdei mo kum ki hospital ba cha be jingthia ba shu kum tu ma ngi dan ka activity mon ka ya da ka rutin boro shisni nadu bagi ki men step ki khithia ki pendat ki jingthia ki jongki namar ba pinha ba sungthu ba ki bre ki bawan sumar hang nem dei kum bangi long bangi ma manga ma phi ki de ki ba stam temut lada ki de ki ba kerni ru gubreu ba kerni nadu men sha pabudan chayeng pabudang di tip kita smallest thing ki beretam ya tamun chu khithia men step an pendat ki jingthia penjut ke benia ma ki bakerni men step la perkat kunungan yo drugs kunungan yo kakiat lali wat kya lali kentama dia ngi kai ki nadu ki beretam nadu ita ban ke men step ban pendat ki jingthia ban shut beniat ban sum ma ban disha te ka rutin ka yat kumta ma te ban lat na ka jing ka recovery ma kata ka ban em ka jing em ka pengat kita ki ki beret ni ong ki behavior ki hapkala ka jinglong mde man chu ong man chu sange be tang kakiat sudah ki beri hap sung thu e kata ma te hangne kamta ngidan kita ki activity te mon dum step ki khie
ngidan ki exercise mi PT physical exercise kum tu step dam tu ki disha te kini kinas ngidan kinas ru apsau kentawet ki le ki kam ki jong ki thau BP nong pang badan BP badan sini ki ba le dressing kini ki tai ma te ki ai ki dawai ki jong ki te ngidan ka gym mi berat small gym kum tu ki bakwa am tu ngidan ki tiar ki yo ban le kai ban physical activity jong ki te kendai beje pada kum tu ki sedang kata bangikot ke community meeting kene community meeting kade kaba ngi judan man kasngi te kendai beje du spau te nang tade ngidan ru kini ki ka treatment hangne kamdei tang iwe ibreu ne iwe doctor ne tang inas bed kade ngi angka multidisciplinary team approach kabang mod ngidan da ka team ban sumari ki breu te ki doctors ngidan ki psychiatrist ngidan ki social worker ki psychiatric nurse ki counselor clinical psychologist kum ta ter te hadir nang taru ngidan kata ka kawai na ki jing sumar kamangi khot ka dike kade ka dike kamdai ka bahasa latnya kane ka IPD kade ka baki kumapi ama dike ni sumar ki mensi te ngi azdang aslam ba kane te ki wan hangni nado men step khandai beje hadu sau beje te Monday to Friday Monday hadu singi thot diam te ki bawan shaniru ki ba shitam ki ba kidan kini ki na batai kumno ki intellectual disability kidan ta ki autism kidan ki bre ki ba shitam bor perkhat teng hayem dan bapet ki temen ki ba la temen ki ba dan ka jing shitam baklat biet kum tu dan bapet hayem dan musumar ki ya klumar ni stai te ni dan ka jakana benta jong ki hang ne te ki shuwan ra tang ka jas ni kum tu te ni pet pa bros ni makir ki dan ki jong ki activity kum tu kata ka de ka dekia te nang tadi ngi dan ru ka kani ka bam ka di hang ni ngim dan kam ban wan ra bam na yem ki basa ni mun ni la penbiang bet na ka kantin ka jong ni te hang tu ngi dan sau sin chis ni ka bam na do men step hadu da miet bet kum ta dan ka menu mah ti kong kari ko angkli pi sakawai namar filatre hang ni haposan ke na do snem arajar khat ad kat kum ka jingya lenti ki jong pi hadu menta ke kita ki jing shem ki jong pi shimet ka ba phila ban yasam baki nong pe ki jong hi ka ni ka por naka liang jong ate ngas ngoba ban sumar ye ki brio ki ba shitam kum kine ja jing shitam ni habdan ba kata ka jing iet klem ka jing iet nyenum la ra bangin kine lai kiti bangin mo bangin sumar ki nde bangi shule robot ma shuwan tre shule kum to kum ka motor jongir ko ang by love serve ona na da ka jing iet nya sakri te klem kata ka jing iet nginum la ra ban hil ki ban pen jam ki nama ki dan ki jong ki jing shem ki jong ki ka jing bagi poi hang ni ka story ka jong ki ka ba lai phujat te la dangim dan kata bat kata ka jing bam nyau ma non judgmental de teng seni ki breu balawan dan tatu ne kum tai ma lang tu la di ta thai ma ngi la shu ngi kedau ti kloi ba te ngi habban num dan ka tu nama dangi dan ka tu em ngi num la ra ban ai da ka ban siam baro baru ngi habdan ka jing sha klem ka jing sha te num la ra ngi habdan ka jing ba ka jing sha te bat ba ki bre ke num dan da ka pat ka jing snow ba kini ki compare ban ngi kila kidi ki hemmen ki jongi kidi ki para ki jongi kidi ki kemi ki jongi kidi ki pa ki jongi nama teng gibre ki dan kata ka jing ngoma da wan san ke ani la perkhat do kumai bali le sta le ta taru la biang ma pengin haban perkhat kum tangin long kham ya no ka jing bo perkhat jing ka kalong ke badan kam bangin snutho ba kani ke jingkerni la kadai yau drugs ne kanu ke jingdi penbu aj kam kta tang ya ubri ubaya lingba kata ka jing henrei ka kta ru ya ki dekhot jong kalong ying ki biju shem ya ki jing ki ba pher la kadai ha kaliang kapisa ka tingka la kadai ha kaliang ke jingmut jing perkhat matkum ta ter but kini ki jing kila ban pen pau ila de ha ki rukom ki ba pher kum bangala ong fi mene ke jingmut jing perkhat badru halor ke jing bam yo shu kata ke jing shanya but kamdei tang kata ke deiru halor kita ki jing ki ba ngieshem
hakijing im baman la kasngi ngi khot ya ka addiction kajing di kerni kum kawang ong dokten pareng family disease kamut kaba kata ya ka long yeng brokwe dari pipen nadu ya kapor bagas nang lu ni ong dokten pareng biang bio psycho sociological problem bio kamut nampo kamet ubrio lada don kinu ki jingkit la se kum kajing hiar patek lado pa bodi keme bodi lada ki men para bodi mahing bodi te uniru mau na karu ki don ka kham suk ki bakin sedang benlong ki bodi psycho kadai hapo jimut jing perkhat ka jongki lada ki yai lamba ki jing lada ki yai ki jing ba ki jing stam lada ki jing shale ben hai jing por khna hayeng hasam kwa bom ben ka kabam kambyang ka jaga sa jaga dem kambyang kita di ki psychological problems ki baban halor khna ka bapelong ki begindi but social kalong kata baro hoi ki keren sipang kata peer pressure ka jing terwadi kinong di ki basuk ban kamasuk yang kena bagin tien kita kidi ki berkhoi te we kata beriu yo beriu lane ka beriu ka kata yang bro we kidon ki long yang ki ba kimi kim step o macha don fuja shu nomor belen mo phone la de pa hagasi sunday only jeseng dapat don kakot man legiseng kamdon shu kum kita ke kata ye kalong yang te ka thut ka kamai gaji ru ka thut ka jingsuk jingsan hai ru ka thut ba te mangi hang ne ngi ngimsim tang yu badi lane kunthei badi ngisim bi kalong yang bro huai ngi don hagsi sajan kita ki bang ki family sessions ka bangia peliu jimut bagi bahiyeng kumnu banle namar teng karung komkran ki bahiyeng hasam ru ka pentut noyo khna aja kabun lai umlai aja kabun sange gadi teng sange gadi tan namar tanau don kam gadi kai ki bahiyeng ru kumnu kin yakran kumnu kin yadei badu hadin bulamin ani om barok kita ki bekerni ha ke jing di drug lani kenu ke jing di ke bapin buat kilet sheki rehabilitation center lani kita ki jaka ai jing sumar ki banyarap ki bakidon ru ki longying ki ba kenran din belai ki don kata ke jing sngo artatin ke ai ke bakhanglat yaki panwan chakmat menlet panwat jing yarap ki jing pang ki bakta ye ke jumu di berkhan mental illness ten pareng kidai ki jing pang ki ba but namba ladapi nujor bhai ke perthei kum gari amerika kababyang ki jaga sumar kababyang ki nong sumar kita ki bangi ong ki mental health workers ki bun ki byang kat kum gajing don ka kapai hak jong ke kat kum bagi don ki bre wa gari jong ki ni India ngi duna ba lada pipe ya ki statistics what hari Amerika ru tang siteng ne kitu ki badon kam ya mental health care ya ki jing sumar ki jakai bo kum ne ki yo eta jing sumar nomor kim tre ban le nam ta stigma bo pyong ka ti ni nyum ben ka jing sha kan tai ka jing sha sung le ran kata temui persang kat bala hagi program jungi hagi school hagi emlang salang hagi snong hagi balang ban pensutu igi priuba kajing di kadai tang kajing pang ladau pun udon jipang kansa ngin lem nu ngin kan tayu nring ngi pelut kat badon kat bala
teng hanu habdi gayang gas habdi khando berkhoi bandu sumariu nrayu bru budi bere ni khen ba ka dei tang ka jing slot ka jong ka ji sha lam bakala ka jong ngim la ban pedang ba ka dei ka jing pang la dei ni sumari ki kum ki breu ki badon kam jing sumar ni la ban poi sho ba jom la phi pe ang ni halor me junga kidon gini kitot jot khot rit kidon ki bawan sanajar nyuspa prapuai singi sanajar sanspa life warsi kidon ibai bangam don ngamiui nen rei hadu palat ru jar singiru dawan sini kata kabadon kam kini kibedi dah kian kibala hamrang ba kibala ham sutu kiwan man kesi sajan sini banyak keren banyak selok bani rei laningi pej kibreu kibedi drugs kibabun kipoi arhulai kipoi sisma singi tang uwei ubopoi palat snem laispa rusan singi laispa nyung sausi Nomor bagata kapi ong pi stigma. Aku beriu lah sange mentah di sukai kakian. Sepusnem. Tu pajma kiberiu kila ong bola konyam. Negum kutuk tin mapi ong pi mene once an addict always an addict. Hak jisha kamdai ki besisha. Hak kawigal yang kadai ki besisha. Te nga contradict dia nga kerana ke ibong nomor ba lada unu beriu hadir ba mengenai fus nemru lada aimat tangkan dia lah kala adik biang kata yang kejabi yang hadu kata dan nomor kata kadau gaji hikai jungi kalong ki bukan persang man kesi sisi ngiklat ye kamanin iklat ye kalasai hikai ki bukan kemau ya kamentasi bukan mentasi sisi bagian panbor nublai bagian light mentasi tangata dan nama kata kadau kisah poi di sana jarsi rewa jarsi te kata stigma ngopi ongpi mene kajing sha iben ka extend ki bahayeng ado ki bahayeng kim sungtu ya kata Hadian apun suatu mengararung kim suatu. Dah beli melej silej stai. Beli merong kamen lej. Apa mela laj mentala bro sistem bro arsnem beli mah beli. Ngakwa baki beriu kin syai ba kat balahi kin yaiwan. Ya mentahi ngai I ba kata ke jing sngo salia lani kata ke jing sngo le ran kala khamduna habangi anujor bat kipor ki ba menshwa. Kibriu Hamtam kinong pang kisngo thu ya kijingma ki bami na u drugs lani kino ki jingdi ki bapin buat ke khubor ke bah kalong babun ne kiru kila pediang panwan syakmat panwan ra ya kata ke jing pen kala ha ke jing im ke jongki ngade na west ka sihil nongston te mentang ala don arflais nam te arflais nam ka kerta Kejingkli ke beningkong ke jonga kalong ke ba wanra ipi syakane ke facility banga kaningkong yang abangan poi ha nupun dei banga ngap ha drugs ba doning tai wi perlok jonga baya close friend ha bat nga te mai di Isyadi bikin tang saya ibe isyadi man kasih tambang ampai perkat ba debit drugs kan te isyadi itu te ngapan kanya kang ai lang yang mau long no ila bata yang ai long dai udi ya ne long subang long sutenat te ngong yang ai lang yang mo yang ai sien bangan ulang no mo tengah la try sien long pen subang long pen samtia Sobang hakat kajeng samtia kajeng buat kan, te ngala kumtai lah ya ter kumtai ngala lej behing cerita perlong,
ngalit pan ngong ya thit lang mo sop lang ba ya thit lang oi tau drugs te kumtai ter ka bang mi ki por kumtai te ngapoi adik pan te ngapoi long kiar no te ba itai perlok te long thit no marwe ke long thit no marwe long di no marwe ke Aduh kan nu pidan kam yu tahu drugs balik ke long kebadan kam pala dia pi bandi yu namar ba bangat salong adik hadin tu ar tayau tharai sa adik te ngahap don kam di bet man kasi man step man si man met man kasi bet ngadi bet kum tai la thit kum tu phang adi te sa mangaru ya de ngade ka pre ka pala don khun te teng kum tu ngala buat tu te long pet syuk ke nyi khun ai long ilak ke ia kum tu ta la kan nu khun pidan menta angut ti hapor fi sedang kini kemut pila don kita ki bro angut ki khun nya kwa ban kli namar haba pila don la ka long yeng long sem masuthu ba pinda pe ki khun la jong ka don be kata ka jing sngo yaki tambah piklem i kita berkhai kemud kejing tumu ke jong pining kong kedai ngakwa ben li tau drugs mar don ni kita ki perlu ke jong pi blap ni itu pi tau drugs bat kumta ter hapor file tau drugs ke por ngakwa am klishan kong ya ka daw ten rai na mar kedai bendon be ka daw hatu ngacu kili be ya pi markman hatu kadon ke ka jing bam ya dei ke jong pi bat ilok ke jong pi hatu kadon ke jing ya dei pi bat ki ki kiao ki thau ni ke ben long ya pi ban ngop hau new drugs ningkong te por ba ngala ya di ba itai perlok kan thai ila yap ke ni tai perlok yap overdose te hadin kum tu ngapoi songlok no te ngapoi songlok te kata ka safar jongaru kam kata ka adik jongaru kam pada khlan te ro kata te ngapoi song uta ulok te ngasasdang ta ulok jongaru badi te ngasasdang ban yu kan bangan ya di lang biang bat te marsin pet ulok hi nang tang long long susi long pada no mala pet ulok te nadu ta ki pori te long nga continue baik kan ha ka jing susi jonga ba ulok la pet ma te long continue baik ngadi baik long di sat baik ke de ngale sat baik tila kanus nemi e kum pila di new drugs la dan kanus nemi e hadon news na manta ti ngla su thu ka daw tan rai pe ke pa ko pen long e pi ban wan ban wat jing yarap ke e ka ba tik men si mi pi ban ong to menta ngahap ban i no new drugs ka por ka labiang nga bangan lek ban yo jing sumar ke e ka pen long e pi ban shim ya kata karai kane ka bangawan nga menta shini am kare ka balai sien bang sumar dai ha kitu ba arsin bang sumaram long kade kumba ngapat don dai takamon bangan kala long kumba shu shapan bor kum tu nayeng kan te nga sari ha ngala sa hani hu ngala sa ha super care te ngapoi ngami nang tu long sa tang sibanai kan ngapoi nang tu ngapoi di biang namal ba long ngapat don temo kamon bangan kamon dalade yang ngapoi di biang te kaba menta pat bangawan chene ngaya keren bang bat ki bahi yang hajing sha ki bahi yang akim dei su ban sumar te ngai ki ngalong pan map ngayu mang pan map ng kane kelas mayanga te pen sumar bang yang menta sisen te ko pla ong pi mine lysin kani de kasin ka balai ba pi one facilities ko ni ban yo jing sumar kita ki arsin kum piang pianga kabut kamdon kata kamon ladi bisusha pen bor hagi bahayeng hasem menta kade kamon ladi hi kamon ka jong pi kai ka ba piu i iladi lada pimi no na kani ka facility kumnu pi i bakan wan em kata ka jingkala kai ka jing sngo ka jong pi ka jing sngo ka jong bangan dami nang ne kamon bangan don kat biang ba ki khon kat tu ki por ngam ai jing i chu ki khon ngam pet chu ki khon ta man tangan long ngandami nang ne ngan ai kata ka jing i ki khon ngan pet ngan ring ngan sumari ki khon ngan shong bat i me ngan pan bha be ka yeng ka sam ngam kwa shu bangan im kum betu ka jing im ba man sha
Dan naduk kami simim ngelak kuat bangan kelang, kuat syuk bangan ngop yang hau drugs, baru drugs ulong kamu kelak long kamu kacing pang mau ini, long ba pensok sat hai kacing im jungi. Sakawai pat ngaku aban ong ba kum kini ngamtep kide kisang na kide ki yu na ya ita ihnmen jonga, te iya lang batai perlok la nang nyu baje. Kini kisang senong stan kan, te da pon rew nyu bajem tu tang la ya na yong tu kila tan be kisah kendang la kalau be kipsa la bom la shop be jing sha kide ban snang kide ban aji ngarap yang yaki rai kisah ban kini kipsa kim dei rai kisang dari kisang te kim la ban lang kumta ya ita ihmen try jonga kan ita ihmen try jonga ru ingap drugs te dang nyu bajen tu kia tan be kendang ba iya lang ba ita wi perlong i tan kendang te i kalau kipsa ya bom na kalentang te ipen iki kan yang ataki lebong dia ba la sho. Tekamut kisim kabu kan ya kisim kabu bagi iba pi bepila ibu a lene untuk kisim kabu. Dayu i kumtu kamut ki dayu i ba ya tang ikan thai kumtu kita ambis kendong kalau kipsa ki bom be dudi yang ai ki bom be ada jengam be kumtu sepelat kini ki mobile ki. Kan nunggu di ki don lang hak takapor. Ki dewan kumtu sausan ngut sewan. Teng ki adang dak mas ru itu itau. Di kisang na ki de ki yurun tep ra. Bala don kat nusnemi na du bapi asdang ban penon kam eu drugs. Menta la don kumum no sansnem sedang mandi. Temen shwa tolong kajing sedang jonga te no kenja hi. Te no kenja hakasni banga stop yu kenja hakaju i kasni banga trah yu drugs ke. Kai bu penlong fi ban jam no kenja show drugs pat. Long kajing poi jonga ya kajing di yu drugs kolong ba u kampoi shu katu kajing buat te. Kajing kahai ma. Kahai jong kenja kam tri kam shu hanga long ngakwa no nomor dadi u kenja long hayeng assemble itu kisau kikiman. Te nang tu kai long ngadi ru drugs long bakan light ban light itu hayeng plus koi ru kajing buat ru long kan kam he te ya kahai. Ti pila don kat nusnem menta. Tentang ada arpusan. Te kamut kompi ofisan snem kom pila asdang na du arpos nemi arpos nemi. Te kum nu pi wat lenti kum nu pi yo jing tip ban yo ya yo tau drugs. Ke ik ba ai jing mut pi ban manu ba ai jing mut pi shu ong nok ta. Ka jingyo jumut jonga kolong ba ta perlok bingsi ya di kenjalang menswa tolong te ngila edit man la kasni te dengila edit man la kasni tolong hawi kasni tolong u pada ukram tidak di kenja. Dia dulawan kelas sih kata sekolah. Dia dah ngalapoi hapo classroom pada ke rukom longjong u pada ke ipher. Tengah terwai yang nyali di mah. Tama ukam tere. Dia ukam tere tengong hakunu rukom ba u kedujung u kolong buah bete. Te next day pada ngasalap lain ba udi drugs. Tengah keli ong ni. Tu nga udi drugs. Ngamnget yang kong. Te hadin nang tu ong sim terai. Tengah terai. Te dangalak terai nang tu ulak bang. Tengah poi di arsin stio, cisin stio tu. Hadian nang tu ngapoi kesedang hek nang hek sepoi malakasi pada kan. Ti kereta jo fi kadang pipidang kena kembang isu ke isu keren no amta. Dan em kanu kadau ke ba penlong ye fi ban sim ya kani karai ban jam hadu tau put ba kum fi ong fi lai ukinja ba fin jam pat sha drugs ke ta ka dau tan rai ba. Dau tan rai ti dan long tang ha kajingnya songsit parolong. Jing songsit perlok te perlok ki baje di kenjalang mencuat long ngila poi no sakui kardan kan ma. Tilong maki kila poi tilong ngarung aku ban poi lang teh kaju kardan miki poi. Tilong ngaju sakut sa haju long kum ta ma. Menu ba ai jing mu fi ban wan sakani jaka. Kajing sisa tilong hayang asam ru kala kta hi hayang asam ru long kila suya tension nak bentar jonga
Ti sakawai rong adan para kan thai. Ti kumnongan ai kum mangau men kumnongan pen example ya para la jong. Ti sahayang asam ki bon ki kin thai ki para. Ti ngahap man ai ka example leki ka babha kan. Andai damanga ngalongan pen ki ka example ka basniu ti long maki kumno kin buat yang am. Ti ka jingpoi jong asni ru long ngalak sutu uta ujing di long ulak ta bate nga. Hapor bangam yo mut ukta bai ka met jong ngam ju yo thia mis borok sisni ban thia ru mla ban chu ban ya ban yeng ru kwa ban ba mandi ru kwa. Ti kalong gumta ti hadin nang tu ka jingpoi jong kalong ba dan ni wei bre ba ayok mensim ni long itaru de bla ayat lenti kene ka ju ka lenti ti long mai bre la lai ti ngalik hai ke ngalik phla hai nga ong bang along gumta ngala ngop gumta ti mi batai ke nyanga ba phila ban e ma phila ban e ti yong ningkong penduna la ni yong ningkong nga penduna swa penduna ka kom di ka jonga ti nga ong to dangala poi he nga perkhat kawan ha ka jingmot jonga kawan arteli hatu ngan penduna ne ngan i sendon be ngan i sendat be ting ong adanga penduna ru kan sedang continue be kan penduna suki ya ka jingmut junga kawan be ba i sendat be matja kat baja be ti hang tu nga i sendan ti ngai thu hayeng ti nga ko hayeng om ngan stang sugar detox ning kong dang si posing ti dang la song apo detox ng lawan seni ng la song detox tika hamen sim jonga long makwa bentip dia kata ke rehab kolong gumna tinggal ayo jing tip ki don ki balasa detox wat nga ki batai ba ke rehab ang ni kalong ka babha ti hang ta kan tingo ong to ngasu pendam bi la dia ong to ngasu sa la kasa tidang la poi se jrong ngasong ki session ngasong ki ke ngasu thu ong do ki jing kai ki long ba kaya rap bati ka jing im jonga ya ka long ya ka mensim ko jonga ken baro bangan la ti hang tu ngaso sung thu ba lingba ka step 1 kai ngi long kini ki 12 steps baro kan la step 1 long kai ngi ba kumangi ki adik ki bala ngop ha ki jingdi long ngim don bor su ti halor jingdi ukhain bor ujingdi halor jungi ta kadaw long bangin e ngim la ho ai ka mensiam jing ka kwa ma hendai kamet pada kamla kadawa kamet ta kadaw long ngim la bangin e ngin e sendet du long kamet pada long kalajur pula kajing dawa ngilak ban poi sakajing le aku maru kibun ki kies kum ki suicide ki most of the kies de ba drugs oni hatu don jingkermen bahkan bapin kelano nang ni syahmat fibi nang ni kajaka kajing kermen ngadon long aga jing im gojonga ngadon kajing kermen nadu mensha nadu bangangop ma langop ngala sutu bang la kerni kadon be kajing mot jing perkat ngaba sisin kesingan kala bat lingba jonga ki weiru ken yo ya kala kumno bikin kala kin tip kumno bikin kala kan long aku bangan ai mensim ken yakiro kumanga long berubadi long aku bangan ai mensim long ki perlok barajor ki jongaru long ki balangom ki balahya lenti long kimde bandu jingkermen haba ki langom ya thu be hayeng asam ki bahayeng asam ki kloy ban ya thu nomor kani ka jingkerni kani ka addiction ru long kadi ka jingpang ka ba lasar lut ni barok khoi telong ngimde ban sule ra ngimde ban mi sakmat bangin ong bet ba ngila ngop ini ban yathu ngin phla bet long ba ki weiru ki bahayeng asam ki jongiru kin suthu long ki bakwa ban yarap bingiru ki kloy ban yarap ada mengi don ka mensi mengi kwa bangin kala kan Dia minta kani kadika ngidan ka detox ni shedin jongi. The detoxification kadika first step towards treatment of addiction. Tela dangi ang mansumar ya ki ka jingker ni mun i hab ya lingba kita lightly ki step. Ka beningkong ka detox ka bamut ban penkhut ya ka met na ki jabok ma ki at ki drugs ki baki di. Te ka second step pat kadika rehab lada ki hang ni ngibu around 10 to 15 days pau hadu khatsan sngi kat kum ka jinglong junong pang. Tela dau teriak lah ni uman ban kela ukwa ban kela sisa temun ngisa penkiu pak dia syakar rehab
Dia ada ke rehab ke dia lai benar. Hadin tu pat kadang kata ke aftercare ke bumbut pa ke jing sumal pat syai. Dia ke detox condition dia. Ni support. Lanjut ke detox pada ke bingila macam hakan ni ka benta jung ka. Shani support ngidan ka physiotherapy. Ke physiotherapy ke dia bot na benta kibana bawa na baru mod OPD bat kiba hapo aro IPD. Te physiotherapy te mesti kata he na benta kita kiba pang stroke, bio stroke ki paralyze kini kita imah habda exercise habda nama idan neurologist ru te kat ba ira firm tempat kiwan leh ni adu mesti pra beje ngilap le adu san beje jan dia. I want to kickstart by asking you to introduce yourselves. You don't need to tell me your names, just where you're from and for how long you've been here at this facility. Let's start with you, sir. Well, I'm from Manipur and I've been here for 25 days. Well, I'm from Nagaland. It's been my 43 days right now. I'm from Tura, West Garo Hills. It's been 67 days. You know, the obvious question right now is what got you guys here? I understand you just mentioned Manipur, Nagaland and Garo Hills. Sir, why don't you go first? What got you to this place? Well, because, I get here because to get to get help and to be sober and clean. So I just got here. To get help, to get sober and clean from what? From drugs, heroin. Okay. And for what about you? So basically I came here through my dad's connections. And I came here to be clean and sober because before, it's my second time out here. I was in Delhi, in a rehab, so it's a totally different game. And for me, we learn from our hardships. And so basically, this place has taught me a lot of things and different kind of personalities out there and different kind of from different kind of background and all that, so it helps me to change myself in a betterment, one day at a time. और आप सर? पहले से मालूम था इधर रिहैब था, लेकिन हम 2021 भी इधर आया था, लेकिन सिर्फ हम दवाई लिया, इधर नहीं हम आया और नहीं घुसा हम इधर, सिर्फ दवाई लिया बाहर से, दवाई लेके हम घर में रहता, सिर्फ दवाई लेके हम घर में पीता है, लेकिन हम उसके बाद हम दूसरा रिहैब में गया, दूसरा रिहैब में हम 2 बार गया, हाँ 2 बार गया, यहाँ में अभी तो हम 3 बार हो गया रिहैब में आया, वही. So tell me one thing, I'm sure it might be a different story in Manipur, a different story in Nagaland as well. How did you get, how were you introduced to drugs in the first place? In the first place, I was introduced drugs by my friends in 2020. Out of for enjoyment, for self-enjoyment. Right. So if you don't mind me asking you, how old are you now? Me, I'm 23 years old now. 23 years old. Yes. So when did you start using drugs then? 2020. And you said this was just because of curiosity. Yeah, out of curiosity. And pleasure probably. Yes. So when you, since you're very young, when you got into it, what kind of pleasure did you get? Like, I feel nothing like for enjoyment. Like, I was at that time I was smoking weed and all. So my friend introduced me that let's try something new. So I got just my friend just like that introduced me. So another very personal question. So why didn't you check into a rehab probably in Manipur? Why the need to come all the way to Meghalaya and here in Shillong? So, well, I've been in Imphal and in Guwahati and in Imphal. I've been to detox center, but I don't go to rehab. I just detox for 10 days or 12 days, something like that, like that. So I didn't go to rehab. So at last, I don't know, I changed my mind that I'll go to rehab and I'll stay nice. Oh, I like that when you say you change your mind, and I'm sure a lot of you sitting here would also agree with me. There's a point in life that we take decisions and decisions for ourselves. What's your story though? How did you get into drugs in the first place, and
how did it make you feel? So basically, when I was in metric, so that time my dad gave me some work, some contract work, his work I used to do. I used to help him, and I used to take my cousin with me because I was all alone. So that time, like that time I was drinking some beer and all, whiskey and all that. But later on, he used to come, like he used to sniff, he used to take in chairs and all that. So slowly, he used to tell me like, if you don't take, you won't be my cousin or you won't be anything to me. So from there it got started, all that, and it's been hard for me. So out of curiosity I tried, and out of how does drug feel? So I tasted. So I relapsed more than so many times. Detox I've been doing for 10 times now, and I've been in Delhi. That's a different story. And out here, why I came to Shillong is because people are nice, the weather is nice, and the environment is good. So when you say it's been hard on you, what's hard on you? Hard for me is I can't tell them no because they are my own blood related. So his story is different. His is like he did it because he was curious and wanted to know what drugs could do to him. And for you, I would understand a little bit of curiosity and then more of being coerced or forced into it, right? So how many years have you been doing it again? Like 3 years right now. So 1 year I did continuous, 2 years, like 1 month again I'll stop, then again the next few months again I'll start. Why do you think is this back and forth, back and forth? Because whenever I meet my cousin or my friends, I used to relapse again. Okay, I'll come back to that. आपका कहानी क्या है? अब बताओ. जो हम पहले से 2016 से हम गांजा पीता था और पिल्स भी पीता था. हम बहुत पिल्स पीता था. उसके बाद 2016 से 19 तक हम पीता था पिल्स गांजा ऐसा. उसके बाद तो हम वही हीरोइन शुरू किया. फर्स्ट टाइम 2019 दिसंबर को हम हीरोइन शुरू किया था दोस्त लोग के साथ न्यूट्रा फिल्म में. उसके बाद तो वही हम छोड़ने से कोशिश किया. उसके बाद हम छोड़ नहीं सकते उस दिन तो उस टाइम हम छोड़ नहीं सकते, लेकिन अभी तो कोशिश कर रहे हैं हम छोड़ने से. I didn't ask you a question and I wanted to ask because I'm sure the viewers would want to know. Let's get very personal about all these issues. What kind of drugs do you use and what have you been using so far? I first introduced the heroin. I've been using the heroin drugs. Okay. And did it graduate from there, or it just stopped with heroin and that's about it? I just started with heroin and end with heroin. Okay. What about you? For me, I started with heroin. So later on, I tried crystal meth. Then later on, I was addicted to cocaine. Okay. हम स्टार्ट किया तो डेनराइट से हुआ. डेनराइट के बाद हम गांजा पीता था. उसके बाद हम पिल्स पीता था, ब्लू नाइट्रो भी पीता था. उसके बाद हम कोडीन भी पिया. उसके बाद वे लास्ट तो हम हीरोइन पिया था. Kumangitip yang ni sedang untuk bagi step ni hadap bandamiat dalam aktivitas. Tinggi sedang step 6 dati untuk bagi dak bang ila piti. Di bara khad bakini bapang bakini bakini yang jingdir ila tilang ni. Tidak ada piti bak betul ni dak rumah sekolah antara ke sedang ke next aktivitas ke jongi ke dega community meeting. Kini community meeting ke sedang ada sekolah biji ada kendai biji ada sekolah biji. Dia kali community ni dalam kelai group. Mensuat kita taksi grup baik kita yang bagi taksi grup kami harap ya. Cuma bagi kita nak kejong ada idea kini bapang kita nak kejong bagi teman kita nak kejong ini. Jadi kita baik nak tu apa lagi grup kini ada lihat ni teman nak kejong grup kini bapang nak kejong yang cuma cepat apa grup baru unjuk grup yang bapang ni kijikan ni buat itu kau ibat grup. Dan hosting itu adalah group session nak bantu kini bagi ini hosting itu hosting itu. Tidak menentukan nilai don yang kalau disebut di kadar baca ada si baca yang itu handicraft. Di hati ada handicraft pun tidak wanita yang suka. Di ada titik attendance joki tidak ada korban disa, ada disa pat.
kisah asisten lah selang dia dengan grup terhadap jogi. Asisten haduk saw wajeng, dan haduk saw wajeng sana empat kila dalam ini sport and game jogi sila mengasih. Kata di daily activities jogi, mulai in between dan atau empat kita dengan grup individual session jogi. Aku kita nala jogi beliau kita sim individual session yang kita dan ini untuk kita problem kerja jogi individual. Aku akan penken mau pi kinong pai kijongi ba kajing di buat kadai kajing pang kabane Islam om kajing bamla shimet kadon bet ke kajing mut ka bakam jeliu hamman laki jing yathuk khana ki babun sin nimla ban pen pau lada pi ngai lada pi tip ba pi lani ubahing ubah sem bujong pi usakta ha kajing kerni jong drugs lani kanu kajing di pen buat tip ba kadon kajing arab kabala pen kala Sim, como vai?